tolong gibala penkre ha ka jim ka jongap ka jong pi namar bangim tip ya ka si ka jingwan ka jong khun bre ong ka khten ka jong blai namar ka sunong ba khalai ka khot ka lai pa arter ter people pin lap ya kata ngim tip ya ka si ka jingwan ka jong khun bre de namar kata ka don kam ya ngabe pi ban penkre kamper la da ka jingwan ka jong trai la da ka dang slamro henry ka don kam ya ngabat pi ban penkre ha ka jing im ka jong ka jing yap te ngong pi kala ban wan menta shibit la shai ngim tip ya kata henry kadon kam yang abai pibun kre ladang ilalong ke belapun kre kamper wala da ka jingyap kan wan henry ngiyo bet banyak kendu pat try ladau dang slam ladau kloiru ngiyo bet banyak kendu banyak ya syam pat try dena mar kata kadon kam yang abai pi pan kre la jong do not keten ke jong blek ong to sharai to duai namar mangim tip ya kata ke sing ke jingwan try dena mar kata ke jingim ke jong abai pi ngila hapan long kita ke bela ready lupa ke belapun kre lupa ke jingim ke jong abai pi ladau try wan ha kadon no kapor ngindam ku slideshow ladau try wan min me ladau try wan ha kadon no ka khimat ngindam ku slideshow ma pi namar bi la long ki bala pen kre lupa de namar kata ka jing im ke jong pi ni dan kam ban long kita ki bala pen kre lupa ka jing im ke jong khnang bau try wan un shams mo ba ka jing im ke jong pi next camp yo so kten ke jong blai kur khui pi